Kani kedai Batisi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni melawan Rashapi daga BDW International School Shillong, day boarding and daycare. Admissions open. Ringkat bat ka Orange Nissan Lumsopho near Fire Brigade Shillong. Kajing syale be ijot yaki khulung khana hakini kisngi kadang yai beteng nakapor sakapor. Bat hagani ka kenti ka bamenta kajing syale be ijot kalong ga ai ka bapan par nyang kriap yaki bayok sngo bakat ukni unle be ijot yala ki jong ki khon persa bat yala ka para kani kajing syale be ijot kalaja haka khatwai tarik unai lor arjar arpau hakawai na kishnong ka bahab ha West Coast Hills District haka ba ukni ulale be ijot ya arngut ki khon persa bat ya ka para lajong haka ba baro laingut naki kidang don hapo khat arsnem karta hadian kani ke jingja ka khasi students union kala wan shakmat ban penrem yo ni ubrio balale ya kum kani ka kamsniu yala ki jong ki bahayeng hasem ban nakaliang kani ka seng kala dawaru na ki bor jong ka an bakin penshitom yo ni ubrio balale ya ki kamsniu kat kum ki kendon an ki bateng om ban supla jamin no yo u hadian kat to kani por kat kum ka jing tho jong ka seng ki su yo ni ubrio lawan kem no da ki pulet ni kum ka sangi berwai ngirap da kajing sokhya bat ngirap da kajing sau diau nasiam aba itep chpang kane kajing jia ba une u breu nong semboman nong le kam sneo le se kala long ka ka persosi thang ka jia om tang hayang sam lewat yang iru ya ka ba simla don su ta kam sim breu wat hadu ba unda nur ban sim le se ban Thombor ya kalau renjang jong kaying asam khantam me kor ka jai shuan kong khun persa arngot dak ba burom me ki bar kum juru ka ba penlong ka ba penlengo bar ka kham pen paurngi wengi wat adu ya ka para la jong ru kidang dai hapo khar asnam kata bro laingot kita kena ka ba mod adu laingot hapdeng kalong ying long sam ka jong u ka ba pola penra seringiu sisa ya ka imlang salang kani ke penpau sai baka imlang salang jungi kadon apring jing sir kadon apring jing ma ka bakrau desi kani galo jing sim kabu ka bak kum ka jing long breu jong u desi ka penlong ru ik bubun le si larangi kum ka snong ka thau larangi kum ka imlang salang ngimdon kata ka jing get khli iwei ngimdon ka jing khli kum kai ngasam desi ka ai ka banjia ya ka banwan mar kani ka jujia man ka por ka jujia halenter kajing em kajing klip man kajing tengde ho le se kala belong kajing bakla brio jongi nre banle kat hadu kane kamba kamsang hala ka jong ka yeng bang sedang hala ka jong kerempai hala ka jong ka imlang salang kalong ka ka bangi ngemla asu ban pediang ngemla asu ban susngap ban ngemla asu ban supait jong hikmat le se ma kata kadau da ka wei ka kalat kelenti yiwan ban penpau sai sapi wei ba yosngau ban ki bapait ikane ba ngide ban ngau thum ta hak preng ga imlang salang no jingi ngidon na preng ga jingma ka bakrau om tang ki khun khana om tang ki hab ge baret om tang ga imlang salang bat hab do ge dong yeng nok sam jingi kum ka seng ngina wai lat kum ni ge breu ngi lesing ngi dei ban pen pawai bangen ya chakmat baka sarkar ga di ban le dak bateng om tang bakal abu gini ki an kendon dei ka benda kere perking om dei bakan pelait no tak jamin le se hab preng ga jingi dei joki kum ge yeng asam dei haba ka an kadon kade ban ya chakmat kade ban ra bai kat kum ka kendon ka jokane ka pokso a te kat kum ka jing tep bing leyo na pen sha ba uni la le sha ta kam tengi kapat ru manak liang ka an kan chim kya kat kum kendon ka pos ko ap hakaba umde banyo ubil tang sipnal ni arbana dese la bande ba kasilong silent kumne ni hakajing bom tep manurem nol se hakajing so bhayeng la ban IPL no tang sipnal arbana ni nakaliang jungi kasang ni karpat ba itu nung le company umdon hockey de banyat kat kum kendon jong pok so ap kagaba unu nung le company bahap kendon jeng kene section la ban changjel ki kot kum ki section balabu tala tade ha section 8 la ban life imprisonment la kum life nam ko de ka bered do bat kadang don ka extension ka ba
la kumnu sam sinam na lor ka phai tengi kerpat na kaleng jungi hak imlang salang khnang ba kan song sok song sngang mar ngai i ba kan ne ga jingja bun ki reshum ka bu kim ju khani khlung khna khamtam hangne po jala ri khasi jan kya jungi bat bun ki sio bil kum tu tang kat tu kat ne banale kat tu kat ne snam tham ya kat kum kendon ju pok so a ting kirpar re nangi ba ada long kepala to a ba kum kine kila bu hatle sa ka crime ba kide ban yo sisa ke kataka ding pesajak ko badai kat kum kurkom jong kendon ai bat ru pengi kerman ba kwa ya ka ding sikri ke bahak jong na kliang ka ai ba kan le e badon kam khnang ba khna kin yo long kin long safety ki bang ja hagane ke jing jia ina kliang ka sen kerpap hek imlang salang ba ide banong ba pikir kamtang ikhlum khna te bat kumjuru ikimi pa balada ki mak kum kanik apot kinim de benting li kinim de bendet musim marba kin sadon kibriyo ba yo se uri shum kabu ula ban berngam da gumni regam tai tukun ma ba shinong gadon kisan gidon iklo benirap hakan gunu kinti